Khublei phi baroh te kane ka sngi pat ngan pyni phi ba kane mo ka lynti ba ngi hap leit sha shnong la jong, shnong jong ngi u mynshuwa, jong ki mei pa ïeit mynshuwa. Te nangne ngi lah ban ïohi ïa ka mo ka wiar mo sahaw, ïa ka nongriat, tu khnam i nongriat, ka nongriat shatai. Te nangta to ka noh ka likai, ka la rit bha ka um. Kane ka dei ka surok ba wan napoh Mawshmok. Te kane pat em kaba leit shapoh Nongwar, Mustoh, Shella, lah ban ïaid nangne. Te kane pakha la leit lang bad ngi mynta ka sngi. Te paralok ïa shah lem bad ngi ïa kane video haduh mynta kut khnang ba peit mo kumno ka jingïaid lynti jong ngi, peit ka lynti ka long mo kumno. Ngi hap ban hiar shapoh. Te peit kine ki maw ruh i ba heh ba heh ne u maw. Te une u dei u Sohmynrit Khlaw. Te to na pdeng jong phi bym ju kham ithuh mo une u dei u ei. Une u dei u Sohmynrit Khlaw, ïa une em ngi shait ban shna dawai. Shna dawai mo une u Sohmynrit Khlaw. Te kane ka dei kaba ki thoh jong ka MGNREGS mo. Ka dei ka ong jong ka 100 sngi. Te kane ka footpath, lynti footpath em ki ïoh lyngba jong ka 100 sngi te ta ka daw sa ïoh ban ïaid. Ka mut ka lynti ka la kham bha te la poi hangne shnong. Te ngi dang shong kai te ngi ïoh ban ring video peit kane ka dei ka starter part mo. Peit kine ki kwai sara ruh dang kham bun. Peit tai ngap shatai te ngan sa pyni phi u ngap shibit kumno. Peit kine ki sohkwiat, kynja sohjaw, sohtrun ruh ki don, sohpri am ruh ki don. Nangta peit to sohpri am te ma lut mynta. Peit kine ki syntiew ruh ani jingitynnad. To kane ka dei ka shnong Nongkroh. Ka shnong Nongkroh. Te ki soh, ki phandieng. Tang ba shu ong ba ngi leit kyrkieh kyrkieh hynrei te na ngi poi kham slem shong kai slem la kham ïoh pyni kham bun mo kiei kiei. Nangta ki kwai ruh ki don, la shu ïoh ring hi. Ïoh pyni ïa phi ki paidbah. Te une u soh, u soh ïa une u soh Mngor mo ba ong. Te don kane jong phi ba shait ïohi une u soh, shait bah une u soh. Une u la jan long hi une u soh Mngor. Peit une kane u ngap ba ong ngap. Peit to ngap i. Peit kum kine ki kynja ksing ruh shait ring ngap i. Peit to. To kynja ksing. Peit to u ngap i hangne em ali na isynei pat une u ngap namar ba la boi kine ki ñiut mo. Peit mo kine paralok i dang ban phut ïa kine ki ñiut mo, ban weng kine ki ñiut mo la kiew lut mo. Ki ñiut hangne u ksing ngap te. Peit la isynei hi u ngap pli. Peit. Ani tang ba hap da leh bha pat u ngap em ïoh shah kynthah ta ani. Pang hi. Peit sa kane kawei pat ka ksing ngap ani ki bun bha ki ngap shane sha shnong. Peit une ruh uwei u ksing ngap. Peit to phi lah ban ïohi to ki ngap ma. To nga la ring ha kham hajan to la i bha. To ki ksing ngap te. Peit sa kane kawei ruh nga ïoh ring peit kane ka ksing da ka dieng. To mynne da ki simen mo da bilak. Te mynta pat kane ka ksing ngap ka dei da ka dieng. Syaid bha u ngap khnang kane ka dieng em. Ban ïa ka da bilak da bilak te pjah bha ta ka daw u ngap kumta ta eh. Te nangta ruh ïoh shyntur kane ka sohtrun ani i pang bha kane ka sohtrun ruh. Te nangta kine ki ngap mo, peit kine ki ngap saw tylli kine ki ngap ïoh shyntur ani i pang bha ka ngap, ka ngap ruh ba long pure bha. Ju khleh um mo ka ngap shane shnong. Peit kane ka, peit kane nga la ïa wan phai mo. Nga la ïa wan phai. Peit lynti ka long ani thep bha ka lynti te. Peit to. Te ki don kiwei ba ïa la nang ïa shakhmat. Te lehse mo na ka liang sorkar lada ka ai jingïarap noh mo tang ka surok ruh ani la kham ïarap shibun hi. Peit ngi hap ban kiew ïa kane ka ani ba long thep bha. La kumba leit shapoh Nongriat te kane ka lynti mo. Thait hi. Te ba kha dang rah tu ngap ma, mar u ngap ngi ïa shim saw bitor mo ngap. Ni u saw bitor pat ni la khia bha, peit kine ki ngap ma. Ngap. Katno shi bitor ba ngap? Saw bitor. Ha? Tahi poi. Rah bha ïa. Wei, 1200 i. Ta pyni, pyni bha, pyni bha ne. Ni. Tip top dei. Pure. Kham khleh, kham khleh ïa em. Aha, pure. Pure dei. Ta, pyni stok wei. Katno bitor saw ne? Saw bitor. Wei ar, ani tip top dei pat. Sa ar tylli. Wei ar. Te lada don mano mano ba kwah. Lai saw. Lai saw dei. Ki bym khleh ei ei. Te 1100 phi am. Tai, 11, 12. Comment sha ngi. Ta don bok ma, na dih ma. Ta don bok ma. Ta, ta. Khublei. Te tang kumne. Khublei shibun paralok.